ha kane ka por kaba mynta nga don ei ei ïa kaban kren ban ong shaphang ki balang Khristan. Shaphang ki balang Khristan kiba jia na ka por sha ka por hapoh jong kane ka ri India ka jong ngi. Ki Khristan hapoh ri India jong ngi ki long ha khmat jong kita ki sit niam Hindu kiba la kham paw ha kita ki Bajrang Dal kiba ki ong. Tip haduh kano kata ka jingjrong ka jong ki. Bad kane ka jingleh jong kine ki sit niam Hindu ïa ngi ki Khristan na ka por sha ka por ka pret mynsiem. Ha ka jaka kaba kiwei ki mynsiem ki bym ithuh ïa ka kyrteng ka jong U Blei, jong U Trai Jisu jong ngi, khnang ma ki kin kylla kaba mut, kin pdiang ïa U Jisu Khrist jong ngi kum U Nongpynim. Hynrei kim ïoh shuh ïa kaban ïalap, kim ïoh shuh ka khang ka lad ka lynti tang na ka daw kaba leh kine ki Bajrang Dal. Nga sngewsynei ïa ki phadar, ïa ki sister, na ka por sha ka por ki pynngat ïa kine ki kyndon aiñ kiba pher ki pher nang mynta shi sngi ar sngi. Ïa ki phadar, ïa ki sister hapoh kaei, hapoh Odisha, katba ki dang khreh ïa kaban leit pynlong jingduwai ban kyrpad ban duwai na bynta ka longïing ka manïing jong ki kynhun niam ki jong ki. Hynrei kyndit kynsan la wan kine ki Bajrang Dal, ki wan ïa kaban shoh, ban bom ïa ki, ki wan ban pynting pynsmik ïa ki, ki wan ruh ïa kaban leh donbor ïa ki da kumne kumtai. Ka jingkylli ka jong nga ha kane ka por kaba mynta, kat kine ki jingshah pynshitom ïa ngi ki Khristan, ki phadar, ki sister, ki phadar, ki sister, ki pastor, kiba kit kam niam kiba pher kiba pher, la shah pynngat kyndon aiñ ba pher ba pher, la shah phrok kai, la shah pynngat kai, la shah phrok kai. Khamakha kawei ka khubor kaba jia hapoh Maharashtra, phi i hangto ba u MLA jong ka BJP u ong ba kino kino ki briew kiba lah ïa kaban leh beiñ leh khoh, lane kiba shoh kiba thim, lane kiba lah ban pynngat kyndon aiñ ba pher ba pher ïa ki nongïalam niam, yn ai ïa ki da ki lak lak, yn ai ïa ki da ki 5 lak, yn ai ïa ki da ki 6 lak, yn ai ïa ki da ki 15 lak, yn ai ïa ki da ki 3 lak, kumta ter ter. Ngim nym shngaiñ para ri. Nga ong ïa phi, ngim nym shngaiñ. Hooid, nga bad phi mynta ngi im hapoh jong kane ka jylla jong ngi, hapoh Meghalaya jong ngi. Ïoh lehse phi la sngew shngaiñ. Em. Ngi tip ba ki nongïalam kiba trei ha ka kam ka jong U Blei, ngi tip ba ki dei kita ki nongtrei mon sngewbha. Hooid. Ki nongtrei mon sngewbha. Ka government kam lah ban ai tulop ïa ki. Ki nongtrei mon sngewbha kiba kit mynsiem. Ki long kita ki nongïada na bynta kita kiba pang kiba shitom, na bynta kita kiba duk kiba toi. Lyngba da ka jingïalap ka jong ki, lyngba da ka jingai mynsiem ka jong ki, lyngba da ka jingleit duwai ka jong ki, ka jingpang ka lah ban koit. Kiba duk kiba toi, hapdeng, wat hapdeng ka jingduk ka jingtoi ki, ki lah ban suk ka mynsiem lyngba da kaba pdiang ïa U Blei, ïa U Nongpynim jong ngi. Balei? Ngi tip ba ka ri India jong ngi ka dei kata ka ri kaba shakri Blei laitluid. Phi shakri ïa u Ñianglar Tham ruh, u Khristian um nym lah ban leit tuklar. Phi shakri ïa uta u 666 ruh, ym don ba lah ban tuklar. Phi shakri ïa U Blei ruh, ym don ba lah ban tuklar. Phi shakri ïa kino kita ki jait, phi shakri ïa ki blang, ïa ki sniang, phi pynkylla blei, phi pynlong blei ïa ki niang, ïa ki blang, ïa ki sniang, ïa ki ding, ïa ki siej, ïa ki kumne kumtai. Katkum ka aiñ jong ka ri India jong ngi, ka dei ka aiñ kaba shakri luid. Te balei pat, balei pat une uwei na ki MLA jong ka BJP hapoh Odisha, hapoh Maharashtra u kren ba kino kino kiba mo, kiba leh beiñ ïa Khristan yn ai, yn thong da ki pisa, da ki lak, da ki lak. Hato phi shngaiñ ban im ha kane ka jylla ka jong ngi? Te namar kane ka daw para ri, nga ong ïa phi, ngi donkam ïa ki nongïalam kiba shakri ïa U Blei. Phi ong ba ïoh lehse phi lah ban ong, oh, ni jala jong ngi thep ïa kano kano ka party ruh biang beit. Em, hap sdang shuwa na la ïing. U briew uba don akor na la ïing, uba sngap ki hukum ki kmie kpa na la ïing, wat ha khmat jong kiwei ruh u sngap ïa kata ka jingkren jong kita kiba halor. Nangne napoh jylla Meghalaya ngi dei ban sdang noh. Hap ngin ïit noh ïa kita kiba thrang ban ïalam beit. Nangne shakhmat ngin dei hap ban ïit noh ïa kita ki nongïalam kiba shakri Blei, kiba don kata ka nongrim Blei. Ym ba ngin ïit ïa kine ki party kiba thied da ka pisa. Mynta nga don ha ka Congress, shah thied ha kawei ka party, nga leit shata. Thied khlieh dor kawei ka party. Lehne leh bad ngi, ngan ai ïa me kata klur. Leit shata. Lada phi ngup kum kita ki nongïalam, ka long ka jingtim ïa kane ka jylla bad ka ri ka jong ngi. Ka long ka jingtim. Ka long ka jingtim, ko ki para ri. Ngi hap ban kynriah bynriew noh. Ngam kren tang ha ki balang Khristan. Nga kren kyllum lang ïa baroh khoit. Kino kino ki briew kiba shakri, la ki dei ki Niam Khasi tynrai, la ki dei ki balang Khristan, la ki dei ki Hindu, la ki dei ki Buddhist, la ki dei ki kine kito. Nga ong ïa phi, khnang ba phi ïoh ban shakri luid ïa uno ma U Blei uba phi shakri, ngi dei ban ïit ïa ka party kaba khlem pynbor, kaba khlem thong pisa. Shoh kumta, leh kumta. Ngi hap ban don kata ka mynsiem kum kita ki para ri. Lada phi bakla, ka Meghalaya ka jong ngi ka dei ka target. Ngan nud ban ong, ka dei ka target. Dei namar kata ka daw ngi hap ban kylla thiah kylla dem, ngi hap ban kylla jingmut jingpyrkhat. Kam myntoi aïu kata ka enjoy one night, one day. Katba ka pateng ka jong ngi kam nym lait ban shakri Blei, kam nym lait luid ban apply kam, kam nym lait luid ban leit ban wan. Ngi shah pynngat kita ki kyndon kiba pher kiba pher. Nga ong ïa phi, kylla thiah kylla dem. Ïit ki nongïalam kiba don ka nongrim Blei, khnang ba ngin lait na kine kiei ki jingshah lusha hapoh jong ka ri ba jaitbynriew ka jong ngi, nga ong ïa phi. Te tang kane ki video ka jong nga kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.